ke belepi sachisen bahan gapo ke jingekren jungi de ke jingtrei ke bakantang jong Nonghikai phi ke jingem jong Nonghikai de bat ki khana upulupor bon bat ki khana ro ki upulupor bon bat ki Nonghikai jongki Nonghikai syam la hikai khana tang nang ki kot ki sla jongki hanre Nonghikai ya hikai ki yakor kom im ke jongki yakor kom bam jongki ba hikai yaki ba ya lamlenti yaki da kanogo jing bakla ki pen ki bakla Nonghikai upen be ya jing bakla ka jongki ba kom ta ter Nonghikai ya hikai yaki nadong shadong mencang ini pe kenuksa na ka Bible Nonghikai ujongi utau de ujisu kat ba ujisu dang don shikani ka prathai arjas ne manchua hikai ke sanran jongu bat ya upai ba ke jingem jong ujisu nadu bo sedang ya ka ministry ke jongu upulupor bon bat ke sanran jongu bat ki pai ba ha ka ban hikai ki ha ka Bible hingi shem kumba properly sin ba ki breu ki address ki breu ki khot yo jisu kum ublei but hadu san pun reu sin ki address yo jisu ki khot yo jisu kum Nonghikai ka ba mut ki breu ha ka to por menshua ki ithu yo jisu kum ublei but kum Nonghikai the mentang ini pe kumba saudli gimat na o jisu but ka mat ka ban kong in pe menta hikai de ka jing e bat ka jing sniu lem ngela man shem na ka gospel of Marcus lang ban reu de khat ka balai pusa aba o jisu la mi na ulio iya o pai ba babon ba ola sniu sne yaki na ba kilang kum kilang broad klem unang sharai te ulas dang ban hikai bon ke ru yaki pi hamar bo jisu uyo iya o pai ba ka Bible ka yathu ingi ka banang kong e o jisu usniu sne yaki usniu sne yaki namar bo jisu yaki na katakada o jisu usniu sne yaki o jisu klam yu ikum uwei upai ba hande o jisu ha to poru I ya uwei pa uwei ubreu ubo wan ban sngap shaga jing hikai jong o jisu o ya uwei pa uwei ubreu ha shwab on hikai yaki o jisu usniu sne yaki nama o jisu yo I ya kalawei jong ki shano kan don da ka jingjet ke jongki da ka rai ke jongki na ka takada la pelong yu jisu ban sniu sen yaki bo jisu ulas dang ban hikai ki da ka jinge ba da ka jing sniu sen ulas dang ban hikai ki ka Bible ka yathu ingi jingkali hato ngi hikai da ka jinge ba ka jing sen hato ngi hikai da ka jinge ba ka jing sniu sen ka mat ka baar o hikai da ka jing boram na gospel Marcus nang ba shipeu do khat ka ba khatsa hanre u jisu lo I yakata ol asnyam siye bad ula ong haki to sha yaki khunlong ban wan hanga to wat khang ru yaki na ba yak kum kita long ke hima ublei hakani ka por ke ga ba jia long ba ki kme ki kpa ki la walam yaki khon jong ki sha u jisu ka jing thmu jong ki khnang bo jisu yo ban hika yaki bakin yo ban pelupor baru jisu baki kin yo ba ke kti jong jisu un kta haki da kata ka jing thmu ki kmi pa ke walam ye ki khon ki jong ki shau jisu ha kata ka por ki sanran jong jisu kila khang ye kimi ki kpa jong ri khon lung ba wat ya lam ye ki khon jong pi shau jisu hamar bo jisu ye ye gani u jisu da sniao si u sniao si habagi kena kimya banwan sha u jisu khana bo jisu ban hikai yaki kamat kabalai o hikai o Nonghikai ba shashkor o Nonghikai ba shashkor ngela ban shem na gospel locus lang ba ar pusaw khot ka ba ar pheu ula ong haki yakaba kumnu kile thu te ho kile ya thu shaphang u jisu o bana nazaret ula ong uba along unang thu pa uba kraw bor haka jingle bat haktin hakmat ublei bat hakmat upai ba baro pi hakawai gasing don arngut kini shi paralok akajing yalen ti jengki kidap da gajing sem si bat gajing kuslai nama u jisu don shu hajing tep hajing yalen ti jengki kelas dang banyak tu khana ye we dap da gajing sem si bat gajing kuslai bahat kapor u jisu don rakat lang bat ki kimi tho shu yu jisu ba u jisu wal ong ki yakaba kumno pikren ba kilas dang ban yat ho yu jisu ga Bible ke ong yangi
bau Yesu sedang mesngap usyak skor ia ke jing thu khana jongki ba kila sedang menyethu nadu kapor bau Yesu dang kena rit bahadu bau Yesu bau sedang ke ministry ke jong ba ke kam ke ba krau jong Yesu ba kom ba ter kila sedang menyethu khana ya Yesu bau Yesu usngap bau Yesu usyak skor ia ke jing thu khana ke jongki phim ha school hi bon ki kena ki bakwa ki bandon ki nong sngap yaki nama bon ki kena ki don ye ke jing thu khana ya ke ka ba ki kwa ban ye thu na ta daw don kam ya ki nong sngap pi u Yesu sngap ya ki breu u Yesu sngap ya ki amban penrem ya ki hande u sngap ban ai Nonghikai ya ki le ban ai jingkermen ya ki u Yesu ai ki skor jang u yaki u Yesu usngap yaki usngap ye ke jing kerpat ke jangki usngap ye ke jing yam bar ke jing or ke jangki bat komta ter skawai record naga gospel locus lang ba khat way de khat ke banang kong kala jiaru haba udang duwai hakawai ke jaka ba anda ula wai no way na ke sandran jang ula ong ha ko try to he ka yangi ban duwai pim usngap ye ke jing kli jong ki sandran jang u Yesu kiong itu hikai ngi kumru banduai ban ngi i hang tu ba u Yesu usngap shisha ba u Yesu ujubab ye ke jingkli ke jongki kumru bakin duai ke jingkli hatu ngi sngap hatu ngi long kita kinong sha skor hatu ngi sngap hatu ngi long kita kinong sha skor kamat ka basau Nonghikai ba ai jingkermen bat ba ai mensem ngila man shem na gospel Matthias lang ka basan Pi ke nega dega Nonghikai ke ba nongkong ke ba u Yesu u hika shwa bun sedang ke ministry ke jong ngila badong. In pulir khat ke balai. Ke Bible ke tu ingin suk ke baduk hak mensem na ba jong ki long ka hima ki beneng. Suk ke baduk hak mensem ka jing siu kuslai ka jing siu susi na ma ka jing talot ka jong ki ka jam mensem jong ki hanre ka jing ai kermen jong Yesu hang ne ka long ba na ma jong ki long ka hima ki beneng. Suk kiba siausi na ba on pentingan yaki kiba siausi ka jingkermen u Yesu ai ki gelong ba on pentingan yaki wai men sem yaki rukum jo suk kiba tangan bat kiba sliang yan ya ka hok nak on pendap yaki pi ka jingkermen ba u Yesu ai ye kiba tangan bat kiba sliang ya ka ten ka jong u Yesu hi on pendap yaki kata ka jing ai kermen jong Yesu ka jing ai men sem jong Yesu bogom ta ter lingi pulei tur khat hadu banakot ngi i be ba u Yesu ai jing kermen ba u Yesu ai men sem yaki ke ba ki yai lang ba kam le no nama u Yesu yo i ba u Yesu u itu ya kata ka ne ga de ga jing ka jong Yesu ha ga ne gospel Matthias lang ka basan kini gidi saudri gemat ngila man shim na kani ke Nonghikai jong Yesu ho shibon ngila man shim henry kini gidi saudri gemat ai bo blek kur khui ngi kit kat banginang puson ye kini kimat ka ba ngila ban yo na ke Nonghikai jong Yesu khubei shibon ai bo blek kur khui ngi amen